Tang ar line, lai line, da ai sa jingrai jong phi. Kwah baroh te, ai kano kano ba kham comfortable ma phi. Kwah ban sam ïa ka baroh. Jurai kumno, jurai. Jurai. Bumper release. Bumper release to kawei. Hato phi lah mo ban ïeit ïa nga ba ïeit tang shisur, ïa phi ban ïoh ha jingim ba ïeit ngam lah mutdur. Kumta. Aish, ban mih thymmai. Ban mih thymmai. Ban mih thymmai. Hello, sok modur te khublei shi hajar nguh. Phi la poi peit ïa kane ka video mynta da u para lade, para man. Shi para, shi para, shi para, shi kajuh ka snem te le. Heh phi ne heh nga. Ka bnai, ka bnai. Ngin ïa phai dien sha hap ïa peit birth certificate. Em, ong sha phi, ong sha. Nga me, me. Me nga u ma skur heh nga. Heh phi. Ka mut phi para. Men, men. Men, men, men para. Kajuh, kajuh hi ngin ïa dap snem te. Oh, bad March, March, April. Em, ïa celebrate shuwa phi. Hadien ïa bad. Biang ngan March ngin kru, ngin ïa celebrate thikna bad. Thikna bad. Me shong ras. Shong ras. Em, April, April shong ras. Shong ras. Sa u May. Sa u May. Sa u May dei. Te ka mut, ha ka birthday jong phi te, ngin ïa leh beit da kawei program. Da kawei program. Khot free beit. Khot free beit. Ma, kyrwit beit tang ka pat tip ra shnong ïu pat. Shnong ïu pat. Pat tip ra shnong ïu lah ban dei sha Pynursla. Lah ban dei sha Bhoi ne. Lah ban dei sha. Katba biang ka sponsor ma. Katba biang. Katba biang ka sponsor. Dei ruti ruh biang beit. Ruti ruh biang beit. Em dong tang hap biang noh tang mic. Mic, speaker, speaker, tang kata la biang noh la sok mo beit ma. Te hoi. Long sham shipara ngi sngewtynnat ha iwei iwei. Katba leit ïa leit lang beit shaei mynta mynta ma. Ïa leit lang beit shaei shaei. Klet para ri klet. Em. To, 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 to. Te mynta ngi don hapoh. Hapoh Laimer Nongkseh. Hapoh Laimer Nongkseh. Te ka don kawei ka program ne, te khot ïeit kine sha ki organizer nangne ma. Hoi, hoi. Kaba dei ka self help group. Wan jop, katno tylli juroi la prepare? Nga mynta hynriew hynñiew trai. Kumta hi. Namar ba i por ba khyndiat mo. Te kumba phi tip ka ïa mynta snem pat la pynmih jingrwai bun. Long kiba nga ïaid beit ki jingrwai kiba 2013. 2012, 2012. Te kawei ka jingrwai ruh kaba ngi sa release kata ka long ka jingrwai Shisur. Nangta sa kawei pat de ka jingrwai ban ak u Sohkhmaw. Para u Hynmen. Ka jingrwai Hynmen te guess phi paidbah hapoh comment. Shna teng wan jop na ka jingrwai ïu. Comment. Jingrwai ïu kumno, shu ïeit shi ïeit. Pat don ba shu ba ïeit shi ba ïeit te kyrmen phi ka jingrwai ïu. Ai da ka kyrteng. Ai da ka kyrteng. Dei. Hoi, ai da ka kyrteng. Ai da ka kyrteng hapoh comment section. Hapoh comment section. Ka jingrwai ïu, ban shna wan jop, ba ngan ak ma nga. Ki genre ïu phi kwah. Kumta kan. Kumta kan. Nga tang nga kwah tu ba long kham tung, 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 kham sbang dei na. Baroh ka ïu shong shit tu leh ma. Katu ka jingrwai baroh ai phi ïu, ïu, kane, u. Julan, Julan. Julan dei. Ash. Nya duh mynsiem, ma. Duh mynsiem. Katno sngi practice katu? Shi sngi. Shi sngi. Tang studio ba ji. Uta u la practice mar u la leh nyngkong ma u. Nga te shu wan beit ha studio, shu ong beit wan record ïa ka part jong phi. Nga. Phi la ju lah mutdur lei ban poi studio. Em, ngam lah mutdur, ka daw ka long ba kata ka dei ban kren na mynsiem ka long ba, ïa kaei kaba ngi leh, ngim ban ong ïa kata ka jingkhmih lynti ban poi sha une ka thong mdang. Ym lah, hynrei ban ong ba dei ban don ïa kata ka jingngeit lane ba phin don ïa kata ka mynsiem kaba ong ba I'll keep doing this, never give up. Kata kein kaba pynlong ïa u briew ban kiew. Kata ka long lei namar ba da ka ktien War lah ban ong ne. Men, da ka ktien War, ktien Hynmen long i rwai. Kumba ju tip da baroh te hap i rwai da ka ktien ba ïa sngewthuh lang. Ïa ki bym sngewthuh, ki briew kumno kin nang ban shad, kumno kin nang. Hynrei sngewtynnat ba dei mar syn mih ka shnam ba dei ki briew ki la long namar ka jingrwai ka long catchy bha ka music. Te ka suk bha ki kyntien, ka rukom, kynnoh ïa ki jingrwai, ka rukom pynwan sur, ka suk bha naduh ki dang ba dang rit ki nang, naduh ki khyllung i ba dang 2 snem ruh i la nang ban ong shnam shnam. Te kata kein ka daw. Hynrei ban ong ban khmih lynti ne ban ong don ka jingngeit, oh, te mar syn wai nga ngan paw noh beit, ngan paw noh, em, kata. Baroh, wat phi ruh phi leh reaction, phin pat tip em ba phin ïoh 1 lakh subscribers. Ngim don ïa kata ka jingïohi lypa. Hynrei phi ngeit pat de ba kane ka dei kaba nga hap leh beit. Te long kata. Te kata dei kawei hi. Te bad kawei ruh shu kwah ban ong ma ïa mynta ki khynnah samla na mynta. Hoi. Bun ha ba don talent ma. Ka bun ba. Khamtam ki kmie ki kpa jong pynlait ba ma. Ka long kumne, ki nongpyndonkam pat de ïa ka talent ki dei ban tip kein da ka limit ban pyndonkam. Kata ka long ka lah ban dei namar mynta ïa ka talent phi dei ban donkam beit. Te ha ka talent kaba phi, ha ka talent, ha ka por phi ïaid ïa ka dei kam pynpher ka mut na lade. bret ïa ka jingsngewbha pyrthei, pyndonkam beit tang shi lynti. Hynrei mynta phin ngop ha ka talent ruh ka ïaid, te kine ki jingsngewbha ki akam awria eh ruh kin ïaid. Ha kajuh ka por, te ka mut phi la ym long pyrthei shuh. Hap nang ban balance. Ban ong hooid. Phi hap nang ban balance. Sien ba phi la pynleit jingmut. Kumno nongkhwai la ban ong. Phi khwai dohkha mynta. Phi bat rung ïang ha kti. Phi pynleit jingmut shito shane te shu buh ka wan dohkha ka shu kynrup ka la leit. Ka dei. Te long kumta ka. Ka dei, ka dei, ka dei, ka dei. Te ba kata hi ba ong ai kawei long khamtam kmie kpa ïa ban kyrshan ba ïa ki khun ma la ki kano kano ka sap te. Hooid. Kano kano ka sap dei ban ai lad ban namar mynta. Tang nongphlang ba la lah te leh ban kamai pisa mynta. Hooid, ka dei. Dei da kata, tang nongphlang la lah ban kamai pisa ei te ki kmie kpa dei ban pyrkhat bha, lada u khun u don ka sap ban rwai, ban tem, ban put, ban leh ei ei, ban ñiah cycle, ban leh ei. Ka don lut ka lad mynta. Hooid, ka don ka lad. Ka don ka lad ki lah ban kamai sha kpoh na kata ka long. Tang da ka jingngeit, jingtrei shitom. Ka jingtrei shitom. Katno phi lah ban pynlut ïa ka por mynta kan ma. Hooid, hooid. Hynrei phin shu ong ba, to mynta sngi ngan practice lashai ngan shong thait ma. Hynrei dedication donkam te. Hooid, hooid. Jingpynpor haduh katno ma. Hooid, ka dei. Namar ba ki jingeh hi te ki don beit. Shu kum phi ngi ba la ïaid kum kine ki jait kam em, content creator, phi ruh, nga lum ba jingrwai, phi lum ba jingshah. Kam dei kaba suk. Ka jingshah kynthoh kan don, ka jingshah woh kan don, ka jing, wat da ki comment section ngi mad kata. Hynrei ïa uta uba don ka mon ba dei ban leh ha ino ino i kam em. Wat ban khwai ruh lada i met kmie jong phi ong, oh, ba shu leit khwai beit nang ba la utu ba sngewtynnat ba leh itu i jait khwai, u na ïap ba ji. Te long kumta kan. Te kum ong ma phi ruh phi sdang, are phi sdang nyngkong na itu i 1000 subscribers, 2000, 3000. Te phi sdang na barit. Okay, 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 suki ma. Te ai mynsiem kan ïa kiwei ruh, ngi ruh na ngi ruh ba nil ngi ai mynsiem kan ïa kiwei ruh. Ïa khynnah samla ban wan shakhmat. Bad ngi khot ngi wer ruh ïa ki kynhun seng bhalang la ban ong. Ïa kino kino ki kynhun ki society ban ai mynsiem lem ïa kine ki khynnah ki ban kyndong sha. Teng teng don ki bapli kiba don ïa ka sap. Hynrei ym ïoh lad na ka daw. Tang ba mynta hi ka juk em, phi don sap ba kane ruh khlem pisa ym lah leh. Mynta shu buh phin leh reaction video, da phi bat mobile ki pat, myntoi. Myntoi. Da phi bat mobile bym clear camera, ka video quality ka low, myntoi. Te khlem pisa kam dei kaba suk ba phin sdang ei kano kano ka kam ruh. Hynrei ngin support ba dei da kaba ong ba ngin ïarap ai mynsiem. Lyngba ki YouTube ngi subscribe, ngi like, ngi share. Phim lah ban donate sha ngi, ngi ym lah, lada ngi ong ngi donkam pisa, phim lah kata ngi kaba suk. Hynrei da kitu i kam jong ngi, phi support kata ngi. Te ho, nang kwah hi ra ban kren than shibun ma. Mari ba bat camera la thait kti thai. Ri orang ba. Ri shibun, dei ri orang ba kata bat camera. The man behind the scene. The man behind the camera. You will surprise. Oh, behind the camera, we will surprise. Surprise tamam ko ai thu. Kwah ai thu. Ba balei ba. Te ba tang ba shu briew ba don ba bat ïa kane hadien camera ne ba shait ong ki dei ki briew kitu ba shait ong 1000, 2000. Ki tial, ki tial. Ki tial, ki tial. Naduh na Smit i wan ban. Naduh na Smit ban pynring ïa kane ka jingkren ka jong ngi ha kane ka program ba ïakynduh ba kane. Last program ïakynduh ïa phi ai? Ni Mairang hadien ka, oh, Mawmaram, Mawmaram. Mawmaram hadien soh kane. Soh kane. Soh kane. Te ngin ïakynduh na ka por sha ka por. Ngin ïakynduh na ka por. Ngin ïa kyrshan na ka por sha ka por. Kyrshan beit ngi lei beit. Kyrshan beit. Ïa no ïa no ruh ngin kyrshan beit. Praksi ngin kyrshan beit. Thai ban ïa samla jong phi nang khlaiñ ka phone nga ma phi ma. Tharai, tharai. La bit nga ma. Ha, tharai, tharai. La bit nga ma ban ïa phone. Ai jing ïa phone, ïa phone bha ngim tang. Te hooid, ngin ïa sdang ïa shapoh ei to tang ar line, line, line to ai se jingrwai jong phi. Kaba kham. Kwah baroh te ai kano kano ba kham comfortable ma phi. Kwah ban snam ïa ka baroh. Jingrwai kumno, jingrwai. Jingrwai. Bumper release. Bumper release to kawei. Hato phi lah mo ban ïeit ïa nga ba ïeit tang shisur, ïa phi ban ïoh ha jingim ba ïeit ngam lah mutdur. Kumta. Aish, ban mih thymmai. Ban mih thymmai. Ban mih thymmai. Dah hooid. Lano kan mih pat tip re. Pat tip re namar ngi dang dep recording, sa ka mastering and mixing, te ngin sa hadien, ai, 15 tarik ngin shoot. 15 tarik shajrong ngin shoot. Tharai kyrmen ha ki 25 ngi ïoh release ne jong nga. Hopefully, lada kam don ki jingpynthut na shano shano ki kam ki jam jong ngi kim dai. Namar ban pynlut sah ha ki music video, ban pynlut sah ha kane ka kam dei ba ïoh nongthan te mo. Ngim lah re. Peit ïa ka por shoot. Peit ïa ka por shoot. To, ngin sdang noh hi shapoh, ïa leit shapoh, ïa rung noh shapoh. Ngin ïa shah lang, ngin ïa kmen lang. Ka sngew ïa ki briew kiba khot ba kyrmen ïa shah lang. Kaba sngewtynnat ka long ba ki bun ki longkmie, ki bun ki khynnah rit. Khynnah rit. Kaba phi tip hi long kumta mo. Nga ïa la jong kiba bun hi ki dei ki nongsupport ïa nga ki dei kiba long khynnah kumta. Kajuh. Te na kitu nga ïoh mynsiem. Ba na phi ruh khlem da klet ïa kiba la heh la san, khublei shibun eh. Te hooid te tang katne ngi la poi sha ba kut. Ngin ïakynduh shapoh. Bye bye. Eh, bye ma. Bye. Bye bye. Sport. To, chal.